Netanyahu mino na US ya Israel hakas ngibaar hadin ka jingle jong Khlem seiso ha US menteri rang badu jong karwi Benjamin Netanyahu dayban kiu na Andrews Air Force Base kabadon hajan Washington DC sya Israel mentakasngi hakapor khat arbaje ong ka office trekam jong sawan pai biang hadin baka jingle jong sa US ka Khlem seiso halor ka jingle jong sa White House hakabau presiden jong karwi Amerika Donald Trump ulakentaj ban kular ban wengno iaki khajna halor kimar kibawan na Israel badula penbena ban yakran bej-bej bad ka Iran halor ka program nuklear jongka